fishing competition ba hit tam ki prize mynta u snem, nga tharai la dei kane. Ka jingïakob khwai dohkha ba la pynïaid da i Bah Sohtun bad i Bah S Sohtun, jaka Mawryngkneng pung jong i Bah Lurshai Kharsati Lowang. Ka dor jong ka tiket ka long 3000 shiruiang uwei u khwai. Ki prize 10 lak, 10 lak ki don haduh san tylli, ba hynriew dang ïoh haduh 3 lak. Nambar hynñiew haduh nambar 13 dang ïoh 1 lak, 1 lak. Nambar 14 haduh 15, nambar 14 ïoh 30,000, nambar 15 ïoh 20,000. Ki consolation ki don nambar 1 haduh 20 tylli ki ïoh 10,000, 10,000 uwei. Ïa ki tiket yn die lypa ha ka 24 tarik bnai 10, 2025 naduh ka por 12 baje mynsngi. Bad yn sam shuwa ïa ki temporary sticker ha ka por 12 baje mynsngi. Hadien 1 kynta lada ym wan tah da u original sticker, yn weng noh ki nongpynïaid ïa ki temporary sticker. Ha kata ka game yn don ruh ka lucky draw kaba best bha, kaba nyngkong ïoh haduh 20 lak, ba ar 5 lak, ba lai 1 lak, ba saw 1 lak, ba san 20,000. Paralok rawan leit na bynta ka 10 lak, ïoh lehse ka dei ka jong phi lane ka jong nga. Ha kata ka sngi 25 tarik, kan u sip jumno ka 10 lak ka la ap lypa ïa phi ne ïa nga.